kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pigi perlok baro hagani kapor kapjan sumhai pigi shiki kubor bakong san jong katayo kibalawan ra do nong san hima par ki kubor kilong kumni harum ka tenat jengok kai perthai ke jela sashi sen mentang kala pen bena pat ba bahkan sa penlong ye ke Shillong Cherry Blossom Festival kaban sa sedang nado ke khat nyo terik unai wing bat kaban kut pan hado ke khat khandai terik jong uju benai kaban salong hamadan kurkalang Ribhoi District Sports Association Sports Complex Bhoi Rembong Ribhoi District Habakren jikilat pathai kubor hagas ngi tho ding jong katayo menteri ketenat jengok kai perthai ubat Paul Lingdo uliat hu baka sarkar jela kala bei tingka kumba shiklor khandai pu khandai lang naga bentaman penlong ye kata masa ke baka jinglut baro kalong kumba khandai klor tingka Haga kata masa Shillong Cherry Blossom Festival ansa donru ki nongruai ki bapau haga perthai ki bakin thup ya uneyo Ronan Keating Sanam Jonas Blue Pink Panda bat kiwei Shisho haga ka sngi kin sa donru ki nongruai bat ki kinhon nongruai ni ki nongtem ki bapau jonga ni jilla ki bakin thup ya ka Meba Ophelia uba Lumajau Blue Temptation Dominant Rehem, Dalariti, One Job Chocolate, but kiwei di kikin hon ruai, neki jilla, joka than chatela mingi kari. Hagani kata masa kan sa donru ka Miss but Mr. Cherry Blossom Pageant, ka cosplay competition, ka choir contest, but ka karaoke contest, nang ta ka singing competition, but kiwei ki jingele kai. Ka Menteri ke Sarkar Jilla ke Dr. Maisel Amperin Lingdo kalaong baka jinglong jingman jong khasi khara ka long ga khamper badala phai ka jingem jong ki long shwa ki bala pen khamti ni ki bala bu benta ya ka long kemi ki ka to ka ni ki kindon hapo ke emang ka sa lang ki bakin thop nado ka ba penung pelang ya ka yeng ka sem bat pen her pateng ya ka jat ka khong bat ki wei bat kat kum ka menor la tep ba ya ki long kemi am ju kin thop hapo ka kam dorbar bat kani kamut ba ka long kemi kam don ya ka ikhtiar hapo ke emlang ka salang Hoi, daiban burom ni kikindon pentrekam jong ki long swaman swa, Henry kat kum ke jing telun jong ka porpan, ladon kat tu kat ni teligilenti ki ban aila di ki long kme ban don bentalang ha ka kam sensyar khadar, bat kam don ka ain ka bala ban khang ni ki long kme ban ya khun ha ki election MLA ban MDC Lani ke MP ru Henry ki la ban wan ban yo bentalang ke ronsan badai ne kata kada wat ka sarkar kemeru kala penmi ye ka hukum ban penkup bor ya ki kinthe ni ki long keme bat kum tala ngode ban ai benta ye ki long keme ban long kum kita ki secretary jong ki VEC ban don bentalang ha ki senchar khadar la ka long ha po ka jilla ne ha ki block office bat kiwei ke Dr. Amperin kala pen paru da ka baong bakat kum gajing telun jong kapor khamtam hasor ki bon ki dorbar ki bala sha ye ki long kme ban shimbenta ha ka ban tap vote ban jit e ki rang ba snong ha ka be dei pat bat ka jingpan ban long rang ba snong ni ki kin thei ni ki long kme na ka liang ka Dr. Amperin kala ong ba ka ru kompanya jong ki long shwa dei ban burom bat ko ngo ha ka mi jong ka khat ar tu risau arajar arpulai kawai ke jingjia kabala pinken dit yo pat ba hagaba wei samla ya bala tip kerteng kum Stevenson thaba ar pokndai snem karata la suba bo ulan khat jubore la ka jong ka jingim how to live hasi hagawai ka cloud kabadan po ka snong nongse kabadan markhap bat ka snong lomoba upper Shillong udu samla ubala phasi la de udai uba song basa lomoba parmau block 1 Yo new samla la lap nung kong do weu rang ba ba shong ba sa hanong se ha ka por ko ma khandai ba GAA kat ba udang thmu ban le don kam shalo mau ba Henry kendit kan san nu yo I ya ka met yap ka bala sdin ho weu ding ha ka ba ki kijat ki kendo ha kendo Halor kani nakaliang ki porsnong kila pentip si ki pulit ha ka ba hado ka por si phau si teng ki pulit na jalo para outpost kila poy ke te jaka bat kli tokit ni ki ba yeng hasam bat ki pat ba ki badon ha ka te jaka hadin barada ban penlong ki jing tokit ki pulit kila pha lao no
Ya ki bahayeng hasam yo telai ubalate ha uding badru ha kerendang jong uneu samla. Ke jingpang dengi lani ke jingpang shipment. Kalawan ra ya ke jing klatno jong ki breo ha kani keri namar ke jing bom don yo tika ubanya da lada keu ke jing shin ha ubreo. Halo organik benta ke menteri kepada pet ke tenak ke koi ke khia ke Dr. Maisel Amperin Lingdo kala keren perkilat patai kubor ke khatlai teri urisau ha ke bakalaya thu bahadu sapu saungut ki badan ke jingpang dengi ha Garo Hills tang hikitayo baladem ha ke jok por ke Dr. Amperin kala pentip ru baladon setang arngut ki bre ke bidang don ye ke jingpang bat bongut kila koi no na ke jingpang mentah hikitayo bat uei ulaklat no. Ke Dr. Amperin kala pensyairu bagani ke jingpang kam day kum ka klam COVID-19 hinre lada don yaki dakishin kala gentu yaki breo bakin let ke jaka sumar ban pha sumar no kham kloi khnang mala ban light na ke jingjur jong ke jing shit kamen ke jingya bam ya di bu ai teng teng kawan ra ya ke jingya kajia la kadai bat ki parlok parajor ne bat ki breo lem bat ki bahayeng hasemru hakawai ke jingjia kabala jia haga janmit jong ka sniu bulai haga por ko masan beje janmit halat nongsken bat thamai kabahap hathanat pun ursla kabai ka longkme kala syak takti haki breu kibala di pun bua yeladi kat bakarang thmu ban lai don kam shakashnong nongsken haga ta jingjia kat kum ka jingya thu jong ka longkme la ong bas sangut ki breu kibala shok khau yang halinti kila kren nya ka da ki kiten sang badru ka jok ko por kila thombor yaka nakal yang ketika long kami habakren berkinong thok khubor kalai thu baka janme jong ka sniu blai kat bakarang wan ka snong tang riang bat mu balai don kam shaka snong nongsken kat bakarang penyang ya ke kali ya kendo ya ki bre ki ba song di bu a harut enti bat kren ru yaka da ki tien sang kumta ketika long kami kala kren yaki bat keli naka ega daw ka bala penlong yaki bakin kren nen tim yaka ka tien si kila ong ba nakalyang jong ini kibreu kila kam baki klem tim si bat hagajo kapor kila sairu yo rangba ubodon lang bat ketika long kami hapo ka kali bat bom bat sho ya u kumta hagani kapor kani ka long kami kala let ban yada yo tu rangba henry hagajo kapor kani ka long kamiru kala sha sho kala hagani kibreu kibala sho khau yang ketika long kami kala ongru ba ketika kibreu kibala le ya kani ka kam kila don jing thmu ban shim wat ya ka jing em jongki da ka bara ru da ki tiar pen mensau shisho kani ka long kami kala ya thu ba haga sen ka ba ar kitai ki runar kila wan biang kila don ki pat baru kibadan ka to ka jaka henry amshim la don mano ba yarap ya ka bat kumta da ka jing seer mensim yo kanjia ke ka bam sngot nat bat ka bas ngosi kala lek ban ujor syaki pulit ka thanat pun ursla halor ka jingle bam man jong kiti ki sangot ki breu kawai ka yeng mau kala plu ha ka sngisat jan jong ka tayo ha ki thain thana road hajan ka payal cinema hall kat kum ka jing tip ka balayo alum ka ni ka jingjia kala jia ha ka por shibaje ar 4 minute ai no phai sngi ya ka daw jong ka jing plu jong ka ni ka yeng ampala ban tem na ka ega daw haga jo ka por ki kali penlip ding ke lawan poi haga te ka jaka pat ka jing ya khon ban tem ya ka ding ka bala klang kadang ya hadu menta hadu ba ai ya ka ni ka khubor ya ka jing tip ki ba bania halor ka jing plu an sanang bot din la pentip ukurwa khubor Kumar chupan ken mau haga singsa jan jong ka tayo haga por kumar shibaji ar 4 minute ai kala don ka jing plu yeng haga thain thana road hajan ka payal cinema hall haga bede begini ke jing jia la ong bagi pelut penlip ding mar kila lech ke jaka bantem nya ke ding ka wala pur haga te ke jaka pada ke jok ka por de ki potli ki kali penlip ding kila rung lami bantem ya ke ding na kali yang ke deputy commissioner kala wan hi dala de ban jurip ya ke jing jia bat kada do ba tho ni penmi ya ke hubor ke jing plu jong ke yeng mala kadang puteng ban amsha shu iki breu bat ki kali ban ya lingba ke benta badan ke jing plu ding lingba ka jing plu jong ka yeng kala penher serngeu ya ki babon palang ki bayat bayeng na ka jaka kabenta ka bahap ban bu jingkeli kalong ba ya ki dukan ki badan harot ka surok jong ka khandai lan ka ba na ka jingkentor palat jong ki sha surok kala bu jing ya ki kali penlip ding ban yo rum kham tam da jia ki ba kum kini ki jing jia
Lasaki baka jing tor palat jang ki dukan sesurok kalabu jing yaki kali padru iki pulit bat ki haban be bat penher keran iki bre ki balai bawan tang ban lat ki kali penlep ding ban rung sapo hak ban yo ban penlep ya ding kabalah kalang nakaliang nong tho khubor olay iru ba ki dukan kim sem la pen kan ria yaki mar ki mata jong ki henry ki la shutam yaki Ti parlok dagi tiki khubor ngila poi shika bakut karena duk menginya syambiang lasim tayo ni ai kublai kapor jongpi kublai shibun.